Ngin te sali kiwei leh. Ka tur ka shong ka ïing building ar tola leh. Mano mut ka shong wai ngam tip ka ïing la jong leh. Ïing la jong se jong ka ri. Baroh shi katta pynongpong ngi wan dukan dukan ngi nang mut ba ka shong wai. Ki ong pat jong Kopil pat, ka ïing la jong ki ong. Ba ka long bukti ka dang ka sa la die leh dukan jong ka stuk. Ka mut tang ka dei hapoh Nongpoh ka dang hapoh Nongpoh ka supply ba saw ne ka supply ba lieh. Ki ïa hapoh Nongpoh tu ka kmie. Ïa nga hapoh Nongpoh leh ka ri hapoh Dongkit leh. Ara gun skun skun la bau leh. Tang shu ban plie ka dukan ïa nga ka la ong lypa daw. Plie dukan ma nga free ban wan beit ko nga ngam tip lei ka daw pha wan ïa nga namar ba ka jingmyntoi jong nga hi kumta nga shong kai ha dukan jong nga nga dih ka tang shiteng nga dih. Baby. Chips. Shim la tu ka chips ayu. Shiteng nga dih dukan jong ka lei ki wan namar te ki ïa ba ki kali kali. Oh ba ka dih ja doh kata ka dih ja kali ka stuk ka mati. Ka da ki wan ki officer ki ïang tu pat ki ïang na pha shim ai khorsaw ko om na khorsaw. Ki mem leh chi kantin. Katno ko ong 300 da ong ruh thied, 200 da ong ruh thied. Ai pisa nga ong 20. Nga leh nga mareh 10 leh. Ani katno commission leh. Katno ïa commission? Utu uba kit ranga menen san borni utu ranga na kari utu kali menen leh ong uba na Guwahati ne ne ne. Nga thok leh nga 150 shi quarter leh. Tang 100 tyngka 50 tyngka nga bam. U phah thied shi quarter ym dei hynriew quarter u phah thied. Te la biang la ïoh kata mo la dei. La ïoh 50 shi ayu te shi round te la best em. Hamadan te la ïoh 50 tyngka. Mynta ka shi tang 100 tyngka nga ïoh. Te ka 100 tyngka la lait em bai dih la jong baroh sngi. Tang 100 tyngka mynta sngi. 100 tyngka ba wan tu da. Rugi la pek ba te be. Ka dang mut trai un phai ka te kan ïoh ma ka u. Aba ka mon jong u shynrang slem mo. Ka mon tang shong aba pharit ka mut. Ar ngut ki kynthei shong aba pha u shynrang pha thied ïa nga te ïoh ma pha thied pha thied ma ka. Okay. Te ba lai ngut kynthei ïa jong tu leh ka tu kawei sa ïa ba dang khynnah ba. Tu ka ksiew ba dei pukawri. Ba dang ba rai khoh ba. Balei ka tu ri ïa la ïa ka ïa lan. Ka tu leh u lok ruh ka don u khun ruh ka don tang ba long ka i kyntiak ka i. Kham bha bru mane ka Robi. Pynshong khnang tu ban i pynpynphuh. Ïa ka ruh khlem puche ka Robi ruh kam thied direct wa ai kti jong nga leh tu malik leh ki wanrah RS wa. Nga nga ak bit ïa nga ong phin ai commission ba dei thied. Katno phi kwah commission nga ong ai 20 tyngka mo bai leit nga pat hok pha nang ne ko kan. Nga na mon ai 20 tyngka u sei da kot 100 u ai. Ka ïohi ka Robi, ïohi kong ri ruh. Te kin ong ba nga leh ron dia ba u bru u ai hok khmat jong ki. Katu kan osip la jong ong ri, ong rit. Kuma ta pha die tu chip 5 tyngka. Te pha, katno u tu chip 5 tyngka, lada u bru pha u ai 100 te kan osip jong pha ong. Ïa kata ong ron di noh. Dei ruh ong. Kam ïa phi. Kata te leh, ym ïahap te leh. Da leh, leh at ri Robi leh at hai leh Bishni leh ïa nga. Bam mo. Hey. Na lep chest bam mo wei. Hey ma'am. Na chest em bam te mo jadi ket sudara. Bam chetni. Macam wei mo bor mo perlu dengan ang bam sting ayo so kali. Ya, kita mau bawa mending mencisin. Pynhun ïa pha ba ong kwah bam, pynthied tang ba long. Em khublei kein nga sngewnguh ba phi la ai katto ïa nga. Ban dei na ka liang jong nga te ngan khatir te ba mon ïa, namar ba nga la mat te ei. Hynrei ba la sah trai, ba nga ïoh bam nga men, rit. ïoh sngew da u atta te pha ba juh. Kumta na pdeng ong. Ka bret nang ai da u juh suba sekali. Ko pil par um tip nang bang ne ko ong u bang. Balei ïoh ong. Ni la sah plat ong. Oh God. Nga thok nang la sah plat nang bla bam shu. Shim ai noh ïa kali ong. La tan um la te leh juh te leh. Nga dang ïa thang ni kam lem. Sa utu para jong ka dai, utu shu wan dih khurlip ïa ne utu shu nok bei. Mynne wan pan kylleng na nga arphew tyngka na un ai mynta sim ta baroh shi siew ja jlang ku wan mih re. Wan u tang shu wan ka siew shu wan ka pil ngan pan na u khlem wan mih re, nga ong ka pil la wan pat wan ong ka pil. Nga mynta ong la wan pat wan. Ei kong mem hana. Ai kylleng ïa nga arphew. Ngan ai ïa phi lashai. Te nga dang suk sim mo. Kam kai sendal. Ai rit. Nga ai pha arphew tyngka. U kopil hi, nga dang pan kutian u kopil hi. Arphew tyngka tama. Nga dang mut mynta shi la jah jlang. I pyrkhat trai ngan delete sticker kong mem ka sa pan arphew tyngka im don trai. Kane u itu para ka daw ba shong ne. Orang ni motor tu ka jir jir ni. Hai tu. Para kong da berapa gitu em? Ba ïong. Ui, ba shi ti, ba shi shop ini. Em, tu ba la dep sa accident shisien, la accident itu shisien. Hane hapoh khmat dukan ja jong ki la accident. Eh, kong mem la ai arphew tyngka, ai kylleng, ai lashai, te nga ai pha mo. Ngi la ïoh, ngi la sngewbang, ngi la long kum shipara mo. Ngi la ban ïa pan, ban ïa ai na. To biang. Em, mut mynta shu dei ai te nga la ïoh bai kwai mo. Ong ne ka jinglong briew ym lah biang mo, ha kane ka por pahuh, ha kane ka por ngi duh ym dei re. Kumta hi. Te nga la mut da nga ai, mynta shi nga dei wan ai te nga ïoh bai kwai mo. Te dei ri ja bro shi sngi peit peit im ta i don im don bro. Ja. La ïoh phi na phi arphew tyngka u la kamen se. Sa kale kamen. Sa kale. Ïoh la sa dei la wan mih hi.